bat step sengi ublei bo ong mangi ti thang balong kai ka bangang perkhat berobor mo ya kini sengi bar khot ki balatho ki bangi ngi anget ken thang bangang perkhat kumni ken baradai ka kemi ubri ngi kam kemi leni ya ukpa ki bri ngi kam kpa ya uba ngi ngim tep ngim itho ken thang bala hikai be jingi da khajing tho tingi pedela da dei bangi mane ya ka kemi thik umi ka kemi la jong ti la dangi mane ukpa thik akum ukpa la jong kata thrai kata tikat no ka jen dalaman bahai ngi tang ba bun msko tho re kata ya ka e bangang kran mo nomor bolei ba tang ki rong ba he ki sko tho e kani ki khna badang ki ngangan ongi pi bangan pe ki comments li teng teng that nomor ngatip ba ki khna ki bompat yar ka jumut perkhat ne khat san khat rusnem ki abat mobile mta tina kata kadau kamut kani kata iki nak kata kadau ba bali ngam shimla alop ane ngam sha ya ki khna mo bikin pe ki video junga nomor kani nomor hakani ka juk menta ki kimi ki pa kim fikir yel ki jung khon ki kwa bitang ki khon la jong bakin sngop ha ki kwa ki khon ba kin pen sngop ha ki khon Hendra ki khon pat kim jula an pen sngop ha ki kimi ki pa namar ki jingle ki jingkam ki jungki ti ki khon ki ti kini ka juk menta nda kira yo mobile ngan ong ipi wa kakam jam kim ti su ban comment labda iki ber khoj am namar ha social media ngimla raban khang his ngan ong ipi ki bun ha ki ba comments ki jing comments ki bom internet ken ang banganga ong kumni hitip la dei ba ki bri ujungi sngotu kham ba ken wat ki bala he la san ru ki bala rang ba ki bala temen ru ngangan ong ipi ke jat bri ujungi di badang langkot ba ka jumut khan ki langkot jumut khan ti nak ta kada ba ki langkot ke jumut khan kalangkot ru karta kalangkot ru karnyang ti nak di kada long ha ka jing perkhat junga bar ka jingmut ke junga ya ka jing perkhat junga ka bang theu ya jingmut kalong kumni ba rang ba ka theu ya ka jing kraw perkhat ban ti rang ba jingmut ha ka jing perkhat ke junga ken nga perkhat kumni rang ba ka theu ya ka jing ba ka perkhat perdan rang ba ha ka jing perkhat ke junga ngasngeu be barang ba ka theu ya ka jing kraw ha ka perkhat ka perdan kata kemut ini lalu ba rang ka theu ya kata ti kamut ka jat pendeu jungi kamlong ro pendeu jungi kamlong ro kumni dei na kani ka daw ba ha ka jing perkhat junga ya kani ka jing mut rang ba ken rang ba ka theu ya ka jing kraw ha ka perkhat perdan kamut de rang ba kam theu re karta na kani ka daw ngang ong kumni ban jindala ngi mani ya ka kemi bakha kumba mani ya ka to stashu jinla daba ngi mani ya ukpa thik lakum ya tu uba stashu bangi ngi mani kata ngin jalan jindala man bahana du meno Hendrai bar khot ne ngi sha elam bakala ha ka kot la ne ha ka jing hikai jung kibriu tang na ka batho ya ka kot na kani ka daw ngang ong ipi kinong tho borobor la da pinsem ya ka jing im basisha jung ubriu kam padalong are kumbatho ka kot Hendrai ubriu nong tho pade habu tho ka kot udah penbang udah ber bat muslim musla kenang bakan bang ha kata ka jing ta mo tiana kata ra unong thokot wanang ban penbang nei nong pulir ukibun unong snaflim ha unang baban penbang kumtum tuam kinong pej ru kibun ti unong itu khana ru am lada unang ban ber muslim musla kinong pej kiabun Henry kabakong san ha ka jing sngotu ko jonga ken ha ka jing perkhat ko jonga ken ko ong ba ngidi pun perkhat ya ki ek bar khoj am da kam siam ko jongi am dei da ki khmat ki jongi bangi pej bangi ui ndei ba
da kajing syae lam bakla jong kitu borokhot ki ba de ka film lani kajing itu khana lani ka kot batho danore dano ba kanyalam bakla kani kajing mut perkhat ka jongi pan bar kasepan babe kani kemensiam jongi pan idi mas kotho e kata na kani kata ngang ongkum ni haba ladade ba ki ya ki video ki jongaru haba pia pe ngang ongkum ni kan topet perkhat puson na kani kada bangang ampua ada banyalam baklai no Henry ngakwa yefi ba fini perkhan da kamansiam ko jongki namar bun bha ki bakwa ban berbi kata ka berbi ke jongki kalong hakano kanu kadur kade da bakran bakana lani kade da bak comments lani de da kaba yelap yariu sop kendong ban ben ban kho ban keno te bun sin haba kielap kiriu sepang kerteng jongaru nasngau ba ki ong bai uto ubriu bomlong uta ubriu bomlong uta ubriu uto badang do sodong bomlong nga ngasngau tik ba kilai bamlang kilai di lang bat nga kilai tia lang bat nga namar ba itu hi kibriu tiba bisar de kikman bun sin hi sejauh mat man kapur namar kata kajeng yalam bakala jung kakman kapan babi kemensiam ke jungki na kani kata ngang ongkum ni to kenyo shua yaki eke borokhot ki jing perkhat ramnya ki jungki bala sya elam bakala hakini ginong yalam jungki mo handai to perkhat ye phi nadu menta da kemensiam ke jungki bahkan penman bahai phi larajin ba phi mane ya ka kemi bakha ne kumba mane ya ka to stishu kat no kin pin jenalaman bha bat jenalada phi mane ya ukpa jong phi ubakha ya phi website phi penbiet penbiang phi nei kumba mane ka to stishu am kat no ke jenalaman bha phi hanre long le no ei ngan ongi phi bat teng wat ki kun ki ti lani ki para ki badang rit ngan ongi bonsin ya ka jing tre sitom jong unman ne jong ki kimi ki pa mo kin ong bet tamel ada sngau pang met hadu kata-kata te ya kata ba memel atrai te ong mengan siu no te ngang ong kumne ken lada pila ban siu ya kata kador ba ki kimi ki pa ki pen sitom nang ta jong phi hadu da het asan la ne lada jin bara pila ban siu ya kata kador jong uhman jong phi ubala kesan lem ye phi te le kumbale ka kemi ukpa ne le kumbale uhman jong phi le kit daju le ot ding le thang shun le ti dewyong le trailut ki kampar khot ki kambakhia ha kata kapor ni phi sara ban si ka dor jong ka kemi ukpa jong phi la ni jong uhman jong phi la da phimra ban le kum tan ni kata ka jingkran ko jong phi ru ni sisin ka sngi phin sababe kala dei na kata kata ngang ong ipi babun hi kajing snow meng kajing snow he kajing snow kraw jong ki briu ki bala puri ni ki bala snow start simpalat ni bat teng teng snow bakila ban siu wat ikador jong kitu ki bala he asan ken ki ba pan sitom nak benta joki ban yo jing nang jing start phi ong ti nak ta kata ngan ong ipi la da phi snow la ban siu ki kador ni ti kemut le kembali ki kmi ki pa pisala akata kapor ban siu ka dor jong kimi pa ne jong ki henman ne jong kita ki ba kerjaan ni pi ki ba pen start ye pi ki ba pen phak school ni pi ki ba phak kelas ye pi ne hadu pindai okam namar nalai okam ni bun sin ka jing sarong ka kiu hadu shenrong bat kadi ka jing long motlop bat ka jing long ngau meng ngau kraw jong kini ki nong yalam jong ka jat ka jongi la ni kita ki nong hikai la ni kita ki bala ngau start ila dia ken bat teng kim perkhat ya kitu ki long sua man sua jongki ki bade kino hikai ru mo kino hikai ru kidon kino hikai ki ba hikai ki bangi di ban kenkor bha borobor ki de na la yem primary school lani upper primary school namar kitu ki nong hikai school hakapor bangi gidang ret ki hikai yengi ganong ipi ka bakong san ka de ki amde kinang no hikai college lani kitu ginong hikai higher secondary kam thawe ki kaba kong san ni em kaba
kapapan skosi nga kalong kumniken haka mesim jonga ba keting perkat jonga keting sngoto ko jonga ken ngakwa terus ngawi pi namar habang akran ike hakapor ba nga perkat ikipor badang ritmo kakta abha ikini gino hikai primary school ani opera primary profesor ndakila no hikai high school kini kelai gitu kino hikai opera primary school kani kadi ko bakla kalong mitik ba gitu ki no hikai badon ya kani khat im kalong ba kinyo pen ki master juki iki master juki lani kita kino hikai babha juki namar opera primary school lani primary school ngan ong ipi ne nursery itu borobor kidai ki Jakaba sara sentio, kisarayo sentio dang ritmo, kisarayo sentio dang rin. Hanrei ngang ong ipi log kumbag sarayo uding ba. Haba uni uding ba ulahe nei. Utap lup kela. Ya kaserngio jong gitu kibasarayo ki. Nah kani kata nga perkat long kata jing tap lup lani kata jing kak dum mo. Ya kini kinong sara sentio ken kani kri babakla ada piala ban siudor em tetrei kumbatrei ki kimi pa jong pi trei kumbatrei ki tuki nong hikai ki jong pi le kum tu hikai wan ra sai sinpat ya kata ka ba pi kan mau em ya kata ko jing le jong kimi pa por dang rit ye pi lani ki henman ki bala het asan ye pi lani ki nong hikai ki bala het asan ye pi le kumbale maki la da pila ban wara ya kata kajing sengutu sai simpan di ngan penkut siwa tang ato kublai sibun kublai si jarngu setiap usul kemen